khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Symbud Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla u Bah Prestone Tynsong, haba kren ha ka jingïalang ïalap election kaba la pynlong mynta ka sngi ka 22 tarik u Ïaïong 2023, ha ka shnong Wei Lyngkut, ka shnong kaba hap hapoh ka Sohiong constituency, na ka bynta u kyrtong ka NPP u Bah Samlin Malngiang u la ong ba lyngba ka jingdon jong ki briew hapoh ka shnong Wei Lyngkut, kyrmen ba ka NPP kan ïoh haduh 75 na ka 100 ka vote ha ka election kaban wan ha Sohiong. U la pynkynmaw ba ha ka 7 tarik u Lber 2023 la thaw ïa ka sorkar MDA 2 bad ïa u shabi ba heh duh hapoh Secretariat lem bad ki 26 ngut ki MLA ka NPP, bad hadien ka 13 tarik ka NPP kan ïoh biang sa uwei u nongmihkhmat kaban pynlong baroh 27 ngut ka jingdon jong ki MLA jong ka seng. Ha kane ka sngi u Bah Prestone u la kyntu ruh ïa kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba la pynïeng ïa ki kyrtong kiban ïakhun ha kane ka election ba kin sangeh na kaba pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah, da kaba ong ba ka NPP ka dei kaba isih ïa ka jaitbynriew rit paid, hynrei ban kren tang ïa ka jingshisha. Shisha u la pynkynmaw ruh halor ki thong jong kane ka sorkar ba mynta bad kita ki long ka rep ka riang, ka pule ka puthi, jaka ai jingsumar, bad ka thong jong ka sorkar bad ruh ka NPP ka long ba naduh u snem 2023 haduh u snem 2028 kan pynïoh kam sorkar ïa 5 lak ngut ki khynnah samla jong ka jylla. Ha kane ka sngi u la kyntu ruh ïa ki nongtrei ka party ba kin rung kin mih sha ki ïing ki sem kiba hapoh ka constituency ban pynsngewthuh ïa ki briew kiba dang don ka jingartatien. U la ong ruh lada ki paidbah ka Wei Lyngkut ki kwah ïa ka shadut kaba thiang, phah da u Bah Samlin Malngiang, hynrei lada phi kwah da ka shadut kaba khlem shini pat, jied ïano ïano ruh ka biang beit. U la ong ruh ba u Bah Samlin u dei u para khatduh jong u Conrad bad u Prestone, bad un don ha syndah jong kine baroh ar. Ha kajuh ka por u la kyntu ïa kiwei ruh ki seng ba kin wan ban ïatreilang noh ha kajuh ka sem bad ban ai ka jingkyrshan, namar ban shu sdien shisdien hajrong bos ka long kaba i shitom ban peit. Bad dei ki 27 ngut ki MLA ka NPP kiban ñiah ïa ka kali kaba heh, la bynrap u Bah Prestone. Te nga ngeit skhem ba ha ka 13 tarik une u bnai ban wan, lada phi kheiñ ïa ka total jong ka vote na kane ka area, nga kwah ban ïohi ba ngin ïoh la kumno kumno ruh 75% na ka 100. Nga kyrmen skhem ba ngin ïoh. Nga ïohi hangne ïa ka khmat jong phi bad kynthei bad shynrang kiba wan naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, ym shuh ban shu wan peitkai lane ban ïa wan lorni ha ka por election. Hynrei kane ka dei ka por kaba phi wan da ka mynsiem kaba sngewkhia. Ngan pynkynmaw khyndiat, 7 tarik u bnai ba lai ngi ïa thaw sorkar. Sngap bha. 7 tarik u bnai ba lai ngi thaw sorkar. Bad ïa u shabi uba heh tam jong ka Secretariat bad ki 26 ngut ki MLA NPP. U shabi uba heh tam bad ki 26 ngut. Hadien ka 13 tarik ngin at sa uwei bad uta un long 27 ngut. Bad uta u dei u Bah Deng Samlin, u MLA jong phi nangne na Sohiong constituency. Haba ngi ïohsngew ïa ka jingkren kine ki riew rangbah, nangta haba nga dang ïaid kai shadien jong kane ka dara, don kiba ïathuh khana kiba ong ba wan kiwei kiwei ka party ki dang ïangnud hana ban pyntieng ban pynsmit ba ka NPP hana dei ka party kaba isih ïa ki rit paid. Nga kwah ban ong tang kawei. Ko kiwei kiwei ki party, namar ki don hynriew tylli ki party, san tylli ki dei kiwei pat ki party. Sngewbha seh kren beit tang ïa ka jingshisha. Nai ïalam bakla ïa ki paidbah namar ba ka sorkar ngi la dep thaw ha ka 7 tarik une u bnai ba lai. Bad kumba nga ong ïa phi, ngi la pyntyllun ïa ka kam jong ka roi ka par. Bad kumjuh ruh Sniawbuk ki la pass ïa ka budget ka jong ngi. Kaba ngi ong ngi ju ïadon kane ka budget session ngi la ïa dep pynlong. Bad ha kane ka budget hapoh ka jingïalam jong u Conrad Sangma bad u Prestone, nga kwah ban ïathuh shai kdar ïa phi. Ki don katto katne tylli ki area kiba ngi la buh kyrpang. Kaba nyngkong dei ka rep ka riang, kaba ar ka pule ka puthi, kaba lai ka dei ka jaka sumar ba ngi kwah ban pynbit ban pynbiang. Kaba saw kaba ong u samla mynne, ka target jong ngi 2023 haduh 2028 ba ngin pynïoh ïa ka kam sorkar bad ruh ïa ka kam lajong kumba 5 lak ngut ki khun samla. Kata ka kynthup lang ïa ka kam lajong bad kumjuh ïa ka kam sorkar. Kata ka dei ka target na ka liang jong ka party NPP. Haba ngi shna ïa kane ka budget ngan ïathuh ïa phi, ngi shna katkum katu ka manifesto jong ka party ka jong ngi, kaba ngi ïaid kylleng sawdong ki constituency, kylleng sawdong jong ka jylla Meghalaya, ha kaba ngi pynshai ïa ki paidbah, lada phi jied ïa ka party NPP, kine ki dei ki mat treikam ki jong ngi, ha kaba ngi kwah ban shakri ïa kane ka 5 snem kaban wan. Te mynta ngi la leh. Sdang sa ba ngin pyntreikam. Kaei kaba nga mut ban ong ïa phi ki paidbah nongshong shnong ba ïeit jong kawei lyngkut, khamtam ki leaders jong ka party NPP, ki leaders jong u Bah Deng Samlin. Wat artatien shuh. Leit nangne sha ïing sha sem. Rung ïing rung sem. Trei la ka kam. Kito ki paralok kiba dang artatien kiba sngewthuh bakla, ong ïa ki sngewbha wat sngewthuh bakla shuh mynta. Namar U Trai te U Trai, ki kliar te dei ki kliar. La phi kwah ïa ka shadut, phah ïa u Bah Samlin. Phi kwah ka shadut kaba khlem shini, jied ïa uno u biang beit. Phi ong no. Hynrei lada phi kwah ka shadut ruh ka dut kaba bang, kaba khlaiñ, kaba shriam. Ka shini ruh phi kwah 10 shamoit ïoh hi. Jied ïa u Samlin. Balei? Namar une uba long kum u para khadduh jong u Prestone bad u Conrad. Un don ha syndah jong ngi. Nga batai lypa ïa kata. Une un don ha syndah jong ngi. Phi ka dei ka constituency kaba la khadon bok U Blei. Ka dei ka jingpynïaid kaba kyrpang ka jong U Blei. Hooid, lada ngi thep vote man 27 tarik utei u bnai uba la leit, u bnai ba ar. Lada ngi ñiew vote ha ka 2 tarik u bnai uba lai, thikna ban jop, balei ym jop. Tang ba ka jingjop kaba salit. Mynta nga kwah ban ïohi ba ngim dei ban duna ïa ka 6000 ban tam. U Bah Duh Prestone u tam ban ngin tang 8000. Nga kwah ba u Bah Samlin un tam palat ban ïa u Bah Duh Prestone. Te phi ki leaders rangbah phi kular ne ban pyntam 8000 tam. Kular ong, to haba kular wat ïa thiah ïa dem shuh. Hul trei shitom. Nangta ym donkam ban ïa beiñ briew, ym donkam, don por ban ïa beiñ. Ïa ki ruh ngin ïaroh hi. Tang ba ngin shu ong ïa ki. Lada phi kwah ka shadut kaba thiang kaba bang to ïa wan lem bad ngi. Tang kata ka la biang. Nai bun nian nai bun ktien. Namar nga ong ïa phi ka nia election ki briew kiba kham bang, kiba kham niang, kiba kham thiang ka nia, kiba kham bang ka nia, sngewdei ki kren ïa kaba lait ruh. Bun sien sa kham sngewdei ïa kaba lait ban ïa kaba dei. Te kata ka dei kaba eh. Te nga ong ïa phi, Kum ki paidbah nongshong shnong jong ka Sohiong constituency, phim dei shuh ki briew kiba dang duna. Ka jabieng, ka jingproh, ka jingmut, ka jingpyrkhat bad ka jingnang ka jingstad, phi la ïa biang bha. Na kata ka daw nga ong ïa phi, kane ka dei ka kabu ksiar ïa phi. Ka dei ka kabu ksiar ma ngi ki 59 tylli ki constituency. Mynta ngi ïa peit ïa ka 10 tarik bad ïa ka 13 tarik. U Chief Minister mynne u dang phone bad nga, ngi dang kren. U ong ai khublei lem ïa ki paidbah nongkyrshan jong u Bah Samlin. Bad u ai ka jingkitbok kitrwiang ba phin ïa shait, ba phin ïa khlaiñ. Bad ruh ba ngin ïa trei shitom haduh ka sngi thep vote. Bad ha ka 13 tarik u Bah Samlin u la declare mynne, ngin ïa shad hangtei ha madan Umsaw. Ha kaba ma nga u Kynrad ngin ïa wan lang ban ïa shad. Ngin ïa wan ban ïa shad. Lada donkam lei ngan deng da u wig ba phin ym ithuh shuh ïa nga. Mo, deng teng da u shñiuh ban ym ithuh ïa uta u Bah Prestone. Ban ïa shad, ban ïa kmen ba ngi ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Bad haba nga kren ïa kane nga mut ban ong ïa phi, kumba ngi la ïa kren ha kito ki por ba ngi canvass election, ngin pyntuid ïa ka roi ka par ïa kane ka constituency jong phi baroh kawei. Kata ka dei ka kular na ka liang jong u National President bad na ka liang jong nga u National Vice President. Na ka liang jong u Chief Minister bad na ka liang jong u Deputy Chief Minister. Ka kular ka long ba kane ka 5 snem ka ban wan, ngin nang pynjanai, ngin nang pynkylla dur shuh shuh ïa kane ka constituency jong phi ba kan long ka model constituency, kumba nga la ong teng na ka meeting. Te nga kwah ban ong ïa phi, ngin ym kwah shuh ban ïa bun ktien than. To ngin ïa mih nangne da ka mynsiem kaba shitrhem, ïa kaba ngin ym thiah ngin ym dem shuh. Ngin leit pynshai ha la ki jong ki jong ki shnong. Nga sngew heh mynsiem ba haba ngi ïohi ïa kine ki women's wing, haba ngi ïohi ïa phi ki khun samla, ki youth wing ki jong ngi, wat ïa thiah wat ïa dem shuh ha la i jong i jong i shnong, ha la i jong i jong i kyntoit, ban pynshai ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Namar kumba nga ong ïa phi por election, un wan u briew ban pynsngewthuh bakla 30 jait 30 skit. Kynmaw bha ïa kata. Te ngim dei ban sngap, ngin ïaid shaphrang. Khnang ba ha ka 13 tarik ngin dap 27. Ym dei tang kata, phin sa dang ïohi shuh shuh ïa ka jingkylla jong ka politics ka jong ngi shuwa ka 7, shuwa ka 8 tarik jong une u bnai u ban wan. Jait ba bun ki ong na u Bah Prestone long kum nongïathuhlypa. Nga shu ïathuhlypa ïa kata ruh. Khnang ba phin nang ïoh mynsiem shuh shuh ma phi ki leaders, ki nongtrei shitrhem jong ka party, ki nongtrei shitrhem jong i Bah Samlin. Kaba nga kyrpad ïa phi, peit haba ngi la ïa khlaiñ, haba ngi la shongshit, teng teng kum ïa lympat para leader. Kata te sngewbha mad lem. Teng teng para leader hangto kum ïa tan patlun uwei uwei, tan jaiñ kyrshah uwei uwei. Nga ong ïa phi, klet lut noh ïa kita. Namar ba ka target jong ngi, nga ong ïa phi, ngi kwah ban jop don burom mynta ka kynti. Shisha nga ong ïa phi, na ka liang jong ngi ki nongïalam ka party, ngi phah ka jingsngewlem ïa i late HDR Lyngdoh. U Blei u la ibit ban shim noh ïa i sha lade. Bad U Blei pat de ruh u la ibit ïa u Bah Samlin Malngiang ba un shimti ïa ka kam naduh 2018. Kane ka dei ka jingpynïaid jong U Blei. Ym dei ka jingpynïaid u briew. Kaba nga nga ïeit shyrkhei ka long teng teng ïa ka kam kaba U Blei u leh kynnoh sha u briew, kata kaba ma. Haduh ban ong ba teng teng ym shah shuh ban leit shaba ïap shaba im ka long mo. Kaei kata? Wat pynïakhleh milai ïa ka kam Blei bad ïa ka kam briew. Ngim lah ban leh kumta. Namar nga ong ïa phi ïa ka mynsiem kaba kordor jong u briew. Kam shong ha u Chief Minister, kam shong ha u Deputy Chief Minister, kam shong ha u Governor, ka shong ha ka lyngngoh kti uta uba nujrong. Dei ne ym dei? Na kata ka daw nga ong ïa phi, nga phah ïa ka jingsngewlem. Te hynrei mynta ka kynti ha kaba dei bad kane ka election, nga shu kwah ban ong ïa phi tang kawei. Na ka liang jong ka party jong ngi, na ka liang jong u Chief Minister, na ka liang u Deputy Chief Minister, ngin don ryngkat ryngkat bad phi na ka bynta kane ka san snem ka ban wan. Bad ngin da pynkylla dur shisha. Na kata ka daw nga ong ïa phi, wat artatien shuh. Ko ki nongïalam ba ïeit kynthei bad shynrang, ko ki nongkyrshan ba ïeit kynthei bad shynrang. Mynta nga sngew ban ong ka kamram jong phi, ka kamram jong ngi, kumba la ong u Bah Samlin mynne, to ngin ïakhot lang ïa kito kiwei ruh. Ngin kyrpad ïa ki, to wan seh, ai lang ka jingkyrshan. Shu sdien, shi sdien, shu shong, shi shong ha jrong bos kaba shitom palat. Ne me krat shitom palat. Bad ka la jia long namar nga la ïathuh lypa kato ka por long meeting hangtei. Kynnoh ngi kwah beit ban shong ha ka jaka ba don u steering. Dei ma ngi uban ñiah ïa ka kali. Dei ki 27 ngut ki ban ñiah ïa kane ka kali kaba heh. Bad haba ngi ñiah, ngi ñiah sha ka jaka phlang kaba jyrngam. Ka umpohliew kaba thiang kaba bang. Ka jaka bam phlang ka bym ju tyrkhong lano lano ruh. Phi ïoh ne kum kata? Nano phi ïoh kum kata? Te na kata ka daw ko ki longkmie ki longkpa ki khun samla ba ïeit, kaba nga don ban ong khatduh ïa wai, ka long to ngin ïa mih nangne. Met bad mynsiem ngi ïatrei. To ngin ïa mih nangne, ngin ïa rah ïa kane ka khubor. Na ka liang jong ka party NPP, ngin ïatrei shitom ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Khublei ïa phi shi hajar nguh.